Kawai ka samla khasi kebla tip kerteng kum ke sapina lapang kabasyong kebasa ha ke senong korstep hari boy district kabadon menta ha ke jela Madhya Pradesh kabala yoru bandrung ha ke kam border security force nadu ka shitarik ubnai April 2024 bat kabadang ap ya ke jing sedang no ban yo ya ke training na ke benta ka te ke kam jongka kaba kala yo lad bandrung kane ke samla kala panpau lengba ka video bakamat ya ke jing sngo kutlan haba kadon ha kate ke jaka shipai namar ka jing bakala batang khandiat ha kawai ka sernot jongka ka badai na ka secondary school living certificate kabala tho bakala ya ubnai balakha ya ka kane ka samla kala ya thu ru ba kadon por tang shitayo ban penbiang ban penyo ya ka original certificate na ka embos khnang bakan la ban sedang ya ka training henrei ka e ka ba kane ka samla ka ya kendu jing e kalong ba ha ka jing persyang ban penbej ya kane ka jing bakala ha ka te ka certificate u para jongka bala pelut por shitayo ban lej man ka sngi sya ka office trekam jongka embos henrei ka basngosi kalong ba ka office trekam jongka embos ka badon hanong ba shlong ka shupli henrei omdon kinong trei kiban pej bat baniarap ya ka hangtei henrei udon tang ucho kedar lengba jongkane ka khubor na kalyang jongkane ka samla kalabu ya ka jingkerpat baniarap ya ka namar lada kamyo ya kane ka jingpenbej ya kane ka certificate ka bala tho bakla kan sahab ban wan phaying no bat du no ya ka kam jongka nga ka sabina lapang ka bana ka snong first step ka phaba po ka Ribhoy district no po Meghalaya ha ka shitrik u April 2024 ngalayo bandrung kam po ka BSF Mahila Constable mentang don HSTC BSF Tekanpur Gwalior Madhya Pradesh ha kane ka po lengba kane ka message nga kwa ban pawi ka jing e ka bakraw ka banga ya kandu kini kide ki jing e ki banga ya kandu ha ba ki officer kila dep ban check ya ki kot kisla jonga baro kila lab baha ka school living certificate class 10 jonga kadon ka mistake ha ka ha ubnai umat kata katarik kha ka bet usnem kha ubet tang kadon ka jing bakla ha ubnai bakha ha ka jing shaw de ubnai bakha ndrei ha ka dokumen pat kadon ha ubnai balai de kuntai kel aipor yang atang shibnai tam e menta ban pembe ya kene ka dokumen jonga ndrei namar bakadon ka lockdown ha ka jalla Meghalaya jong ngi ngam shem lala ban le ikane ki bahaying jonga kim shem lala ban pembe ikane ngadon hapneng ka jing e ka bakra menta namar ha ka khatsau turik bnei ban riu arjar artwei komot ha ka sine kong ka bansawan ka company jongi kan sesdang no e ka training pat ngamla ban join ha kene ka training namar ba ngampat biang ki kot kisla ngadon hapren ka jing e ka bakraw kapisa ka bangadon ru kalalut no namar mentala lai benai ngahap ban siw ka bai bam na plala jong ka payment ki parlok jonga ki layo ya ka payment mrenga pat ngamsem layo namar ba ki kot kisla jonga ki pat biang kimla ban ai ladam pat biang ki kot kisla te lengba kane ka message kane ka khubor nga ka pat ka sarkar Meghalaya bakat pitha ya ka embos department but embos department kan le kam kloi apo shisnya asni ban penyo ye kini ki dokumen jonga dalade hi ngamla ban wan sha ka office jongka embos department hendrai ki bahaying jonga kin sale ya kene tenga ka pat sa shisin ya ka embos department bakan simkhia nak banta jonga bakan sungsun ai nak banta ka jing pat jonga bakan sungsun ai nak banta ka jing don kam jonga bless you